Ki pulit ka Ribhoy District hene ka snilay trik jamang kila penlong ka jing talasi ka bakerpang hai ki benta ba pher jong ka surok ba National Highway 6 ha ka ba kila yo ban bat no e ki babun ki kali ki ba penkhen an bat yo ban dan kuna haduk palat arlak tingka. U Additional Superintendent of Police uba u Masar lingba ukurwo ula ong ba ki pulit ka district kila beteng ban penlong ya ka jing talasi ya ki kali kintup kabat mu persya ikinongnya arsyaka ki baju melin man penher state haki benta jo kan ka surok ba kam tam haki singi ublay. Hakani ka jing talasi ki pulit krapen priang ru ya ki jing tem halur ka jing don kam ban but renti ya ki kendon anya kali kaba kintup ka jing don kam ban dengi ki seat belt ban kiar na kabanya kali hakapor baladi buan ban buram ki wepan ki ba pendan kam lang ya ka surang nalor ki wepat kila jingada. Uhe pulit ula ong bahakan ni jing talasi ki pulin kila yo bandan kuna haduk palat arlak tingka na ki kali ki ba penkhen an bat pen pauru bakindang yai beteng ban penlong ki ba kum kini ki jing talasi kenang ban penti kena ya ka jing shngan ha ki surang bat ban khanglan ki jing ja accident ba kha hasilan ter ka surok ba National Highway 6.